Namar kejing jat kejing pra jok yeng kisam. Hapo kejirang konsonsi kibersak tajur badun ruk kiblak lak lem sam nak kejing wan chop jok ediang kabajur. Akan kesgi kibradap MLA jong kejirang konsonsi ubak sona sotun udah pa ya kejing karpar kabajur suka jela bahkan penstet ikila jengram nakamta kini kilong yeng kibersak ta. Hakare kejing chop ki bor jok kemarin. Wasotun uleh turu bagi kipau teli kisnong kibersak ta hapo kejirang konsonsi bahkan tup kisnong pam selang Shalini, Rani, Gonpati, Jalpaham, Matang, Jirang, Sopai bat ki de kisnong. Udah paru kejing sukya halo kani kejing tak jong ke eryong ikilong yeng kilong sam kabak ta ru bat penjular ru yeki tingkwa yeki dingjeri bat ki de kejing tong jing tap jong ki pai ba. Jinja kaba songsi kaba la wan leng shop da ka elang thari min kasi ka lai poetrik jong banai balai senam arja ra pasau akan ka konsensi ka jungi tena kalian jonga kumu nong mikmat ngadap da ka jing sukhya bat hag jogo por da ka min sim kaba sukhya kubat ka jing solem na komenta kitu ki long yeng kibala syakta hadu kata-kata hakaba minin simit kidon kilong yeng kibala hapet syaki yeng ki paramarjan nangta kidon kilong yeng kibahap banlit syaki dobahol bakinethia jenjar borok simit halor ka jingwan shop jong kamariang hakaba kalarat lut yaki yeng kisem kijongki nangta kini kisnong kiba la syakta bun kidon palat daki pauteli kisnong but hagini ki area kum kisnong ke bahab jong ka kisnong pam seliang nangta ka Shalani Karani Gonpati Jalut Paham Matang nangta ki area jong ka Jirang nangta ka Sopai but kiwe kisnong ki balai phone nga ki bon kiwe kisnong ki ba ngikimyo ban lek dalade hagaba ki ding kwai ki ding rubber baro ki la sha jenrat bat ke jingjulor ka long hado kata-kata tena kalian jonga kumu nong mikmat nadu menen miat hi nglayo bane phone bat deputy commissioner bat kumju bat video bat page ya ka jirang blok bat nglayo ban yakren bat ki ban hab ban le ya ka assessment ke babyang bat kumju bagin pha ya ka relief kaba kloy na kabanta kini ki pajba ki bala syakta tenglayo ru ke jekren batu deputy chief minister bat kumju ru ngalayo bane kren bat ki bor ki balor hakaba kinle ai na kabanta ke jingan kam ke jung ki pajba te na kalian junga komunong wikmat tenga karpat iki pajba baro ki bala syakta bakin yasha na kalian ka government na kalian ki staff na kalian video ki staff baro haka jirang blok kilaile stom ngilayo ke phone minin bat nak lengki polis ru minin namar bakin let syaki ti jaka kelong bae nama bun ki dieng kila kelem ke mak su ban poi hakapor babyang ting karpat iki rangwa snong ik pai ba bakin nesha na komenta gane bat ngelabu ru ke karpat man laki kentang layo bane keren bat i deputy commissioner layo keren bat video na kumta kumno bakin hapan page ban kmi bha kham dam ba ki pai ba kin light na ki jing jinjar kin light na ki jing dengan comment scam ba ka lingba ka jing rap ka ba ka relief ka ba kini yo lingba ka sarkar lingba deputy commissioner ka ba maki kila ya na kumta kene ban let si kisnong ki thau ringkat ba video ngai scam ba lingba kene ki jing rap ki pai ba kin yo ek relief ka ba byang ha ka por ka ba byang bat nga kerpat ru ke sarkar bahkan lei na kementa kene ke jingjulor ke bala jur hadu kata-kata ke bala palat hadu kata-kata ke bala wan banen shop menen kesengi hakene kathan jirang konsensi hi barokoi